Haka arpunyo trek ulber, Kyrtong MP Jingkyrshan Voice of the People Party VPP, Dr. Ricky AJ Singkon, rengkat UMLA Kamaulai, Ubak Bright Starwell Marbanyang, Bat Kiwei Kinongket Kam Keseng, Namairang, Kilahir Shakashnong, Dong-Ki-Ingding, Kabaha Bapo Kamairang Constituency, Ban Pensyai Kanong Rim Jingkyrshan, Bat Banpan ke Jingkyrshan, Naki Paidbah Banjit Yu Kum UMP na Shillong Parliamentary Constituency. Haka Jingkren Kyrtong MP Jingkyrshan, Ulabu ke Jingkli. Balai ke Jella kahir syatraido haki AKA Baro. Haka ba ublay ula kerkuyingi haki liang Baro. Kiba ula ay hangi. Henry ke basngaw sang sot pan perkat. Haki ni kisan posnem haka jaka bengin langkiw penban nginang hir syatrai. Haba yunujor bat kiwe ke Jella kari India ula penkut. Way jong usnem arajar arpaway. Keba yumat parti kalong abangi Peit ya ka Jinglong jingban haganika ri ka ba ka jongi anong ya phi kabo hangi ya ki jingkali bangin kali shano kari ka jongi kan poi ki dakishen ki ba pa aga jing yat nanti jong ka ri ka jongi agi ki sampos nam nado bangiyo ya ka jala ka pura kata ka arpawai trek jong banai baningkong kat kendai spa nyo puar ngelayat kum tu san po tuli kisnam bat hagapor baga jala jongi kapan kre arthat ya jing tap jong ka san po snam kai ka ba laja ya jala jongi lengba kita gi khana samari ki ba penpau ki ba ya thu umdei tang na gabanta jongi andai na gabanta Paidbah jong kari India barok kawai Shapanga Jinglong Jingman Jongani ka Jalla ka ba ka jongi kaya tho kani ka khana samari bangi dai ka Jalla ka ba doktam sagi thai nami ngi ngelong ka Jalla ka ba duna tam hagalyang jong ka puli puthi ngelong ka Jalla ka ba ko tam hagalyang jong ka sansar khada hagalyang ka roi ka par ngidon satraidu hagalyang jong ka rep karyang ngidon satraidu hagalyang jong kiwei ki benta kom hagajin khoj ke suba snolongo hagapor bami kata ka report baga jala Meghalaya kade kababat ya ka kedan kabashatrai na pedeng ki ship hoteli ke jala ki baret hagari India barok kawai snole ran ban i ya kabakum kita ki khubor longkom utu khna ubaile examen wano adap kata ka kajingan Halo. Hadirin kata kajing to examen kajong uyo ke marks bala fail lot. Kajala kajong iru la ponong kalong haga kadur. Hadirin san post nem. Jong kajing ya nanti jong ka fail lot hagyo bon ki benta. Satrai do hagyo bon ki benta. Bat ko mo way ne kirang ba. Oba layat rengkat bat kani kajala. Hakarta kai kabala pelong yanga kai kabala pelong iba aden kai kabala pelong tumi ba bright bat kiwei kirang ba ni don tang khindiap not ko gi Paidbah habangi i yakini ki khana samari ibo ya ka jingkali abale baga jala jongi ka hyar haruk katni satrai do jong ki AKA baro para bangi perkhat ya ka jing kerkhu pat ki jong blai ya ka niga ri ka ba it ka jongi kijing kerku ke jong oblay nagalong hagajing agalyang juga maryang sodong soko kaba pangat kasbo juga kendo ka basbo kaspa hapo kendo gidon hangi yaudo yom mau usyap emotion uyareniam sigil kithan just southwest khasinews sele but don shibon ke boblay la kerku yangi kom kajal penriu pak kali kajala ki don kini ki wa ke ba khoi fler ki shat ke banok rumpum nang tangi don ki deng ki se ke plang ki kan bat ke lolong ka jingker khu ya ki nong song snong hamtam si ke nong kan dong aga ba ki don ke nong sumar kan bat ke ba ki kan bat ke ba mi na ki snong ki than ke jong ki ya long ka jingker khu ya ki ba bon ki Paidbah nong song snong hai ki dong ki than
Pai sekaliang jong gading don komiti sente ku skot. Long baga jala Meghalaya ka don kumalai hajar. Na pleng ki jat sentiu ki beron hak kani ka perthai barakawai. Kom kata ka spa ka bo bleu ai hangi. Nang ta pai sika jat penriu. Ongi long ka jat penriu. Ka bawat hak ka por bompat wan ka gospel. La tep ingi kum kata ka jat penriu. Ka jat penriu tep riu tep lei. Ka jat penriu ka ba tip kor tip kha. Kajat penriu ka ba tip ka kor ka buram. Bar kajat penriu ka ba mani yo play uba im. Para din balawan sa gospel. Lanang penjanay, lanang penwandur susu la nang penkerpang susu ya ngi kum kajat penriu. Kita kilong kijing sisa kiba ublay wala ay. Wala tese wala kerkuangi. Ray was so sangsat ng perkat. Baden sampau tuli kisnampat. Haga jaka bunginang kio no be kekedon segawai. Nginang hiar penban setrai. Bat kum kita kirang ba. Dagaman sem jong gading sokya. Apo kajing elam jong wei naki urang ba. Rabanong urat ba haga nika ri kama e jongi. Iba ardan melabas saimoy. Iba mengait Khubor no bring jong pi. Pila kwa ruben don bentalang bat ngi haga nika por. Andrei nakidaw kiba kung ka party ka balik pan let kaleng sodong ki jaka ya ka pan snow show Paidbah jong ni ka ri ka ba it ikinongrem jong ka party Samla ika pan don renkat pat ni bat re isuwan komne kom renkat bat I ba bright pa mga khuborkhasi kiba mentas des mo sendram ki akwa inga mga don satay bani ito Kyrtong re kem Samla ban ngamla ban don satay hangni le sebi kwa iba ardan imon ngadon mga bari ba bright bakini kiramba tekum ta ko ki Paidbah ka ngum ong kalong apo ka jing lam jung ne ramba ubalai lom yangi kum yanga bompat judon benta menu haga kam san himasima lani kata ka politics kom play asmo ni kini dong kren shadin ngade tong no hikai obla pulut ika por mental alpu prosdam kum no hikai pat kum sakri jong blay ubajulet ye kaban yalap ya tong nong pedem orang siu spa ujanga tede haga bakum kata ka por hausnam arjar arpo kabai ba den ye shong ye perkhat ye tai ye merjemut balai baga jala jong ikalong kat ni balai baga hiar kan ka jala hadu kat ni ni sham baka wai na ki dawa hi kalong haba kom ki nongelam jong ka ri baga jat penre jongi ke balai lamingi kira ki sampus nam shadin kem sham don ya kan ka jing I jangai abong don ka jing I